Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Ninwan ra amangi hakerdob ying jongpi. Ubat Tito Starwell Khany ubadai Chief Executive Member jong ke Khasi Hills Autonomous District Council ulakan tho ba ka jingshim rai jong ke sorkar jela ban penjari de ka jingkhang kherdep ka balakta bha hadu kata-kata ya kipat ba na ba kimshim lapoi perkhat setia bakan wan ka jingkhang kherdep wat la ka dei makna tang hapo ke East Khasi Hills District Barok Kawai. Kat kum ke jing sngo jong uba Tito Starwell Khany ha ke jing ekran bat kilat pathai khubor ula ong baka sorkar kamdei satya ban syurai kerki namar banadu kisngi ke baladep ke sorkar kaladep ban penjeri ya ki kendon ki bala perking ha ki rukom bapher kamtam hanong ba Shillong kum shibenta ban yada na ke jing sapriang jong ke khlam jing pang COVID-19 ha ke jela Barok Kawai. Lihat ha ke jing shisha ngam da sngo ban ong ba ka sorkar ka rai kerki namar nadu kini kisngi hi ki baladep ka sorkar kala adep ai lepa ki restriction ki haki rukom ki bapher kamtam ha ka ba kala declare ya kanika Shillong agglomeration kung ka containment area te ha bala declare kung ka containment area te bila sutu hi bakala don ka restriction tenrai ka rai pat jong ka sorkar menin kesngi ban penbenada ka lockdown nadu ka prawaji men miet hadu si tarik men step te hot kalakta namar ba ki babun ki pat ba kidang sutu ba kimpoi perkhat ba kandon gani ka total lockdown te le si kalakta tenrai wala ka taru ngasngo ba ngan terpat ki pat ba kinya syaklang bat ke rai jong ke sorkar namar ngas harai ba ke sorkar hadin bakal syem ka negarai kala ada perkhat na babun kiliang bat khamtam na kaliang jong ka kot ka khia ba kala sukhia ya kini jingja namar ba jing first step jong niu nyang jingpang bat kombo pila aktif hi menta ba ki hospital kila daplut ki jingkhia bale si chua bakan poi ka situation ka ba kham sniu shu ban ya ka balong menta tena takadaw ka sorkar ka syemno ya kini galat kum galat jing yada ban kontrol ya jing sapriang jong ni yang jingpang ti hakasnem ga baladep kaya fair nama hakasnem ga baladep ngidang la ban identify ya ki brio ki bayo uni nang jingpang re kum balong menta ngila ong be bakade ka community spread ka bangimtip syu ue bayo ue bomyo tena takadaw kalong ka ba benda ban shim ya kani ka jingke khri ban bu iki quarantine center dan re wat la ka taru ngin pej ka situation kalong kumnu nang ni sakhwat te lada don kam kamut ka syong pade hakabor jong sorkar ngin ya keren lang ngin hap ya trelang nakaliang kabor ka district council ba kumjur nakaliang kirang ba snong den rei kum bakalong ba ka sorkar kala penim yang itu ki COVID-19 managing committee haki snong dengan harai ka sorkar kan salum ya gitu ki committee jong kirang ba snong ki bakhli bat kumjur haka konsulsi level haka bakinom hikmat ki lead ya ka managing ya ka COVID-19 managing committee tengah tharai haka puar ka babiang hi kan sale ek badam ya menta ngidang syia keren tang lembaga isi lembaga kumbalong mentang imla banbul kan meeting nilai lembaga video conferencing ngidang ya discuss dang mencising ya don ka SP committee ka jongi ngidang ya keren yang ni kam tingin page wa ka situation ka longkom lo telada idon kam kamut ngila ban khot ya ka jing ya kenduk lang jong ki parlok endis ki borok fight ban perkhat kai ka bangin le mat telada kalak ta hi ya ka yap ka im jong pai ba nak ta hi ya ka tri ka ta ya ka bela ki nong pai ba kamut kum ki nong mi khmat hi ngi haban mi khmat na ka banta ban ya tre na ka banta ban rat ding thong ya ka ni ka klam ka bawan ni ka ri ki